balai ya kaktian khasi lanang khamduna banyak keren ya khana da kisamla samhoi jongkani ka juk ka bamenta ladapi nang ban keren pareng to keren bet keren dak babet wat keren pareng asal tap telit mo bada mapi keren kasir keren bet ni de ban kenya ka ketian la jong ro ni de ban yo sarong kenya ketian la jong mdei kan ban pet long teng ni pet no da kawi kerkom man ong no ne ketian parek ni pet down te dua bo ni kena kasi ki feel be ya subject ya ka jingkhen ba ya ka sans baladang i penklan no ya kan ni penrano da ki kot kasi ya ketian la jong le se kan ka jikerkom perkat ka se compare hoi ka long ban kon tu ya ka bor sarkar bahkan kun thuk no ya ban itu no ya kaktin kasi kum kaktin sarkar lani kata ka bangi ong ka official language amar kum balong menta ki tang dei tang ka associate official language ladangi du no ya ki benta bapher jong ka culture jongi ni bu jingma ya ka jingne jingsa jong ka im langsa lang jongi bat jong ka jinglong kerpang ka jongi hakani kapor bat kani ka juk ka bamenta ka tho katar kam dei tang ka dakshin jong kanu ke imlang sa alang penban ka deiru ka dakshin jong ka jingya shaphrang jong ka kum ka jing tho ka tho katar ka dei ka bayar lajar ka taru ka jing sedang ya ka kawanna ka jing penyeso lang ya ki katu kat ni ki dak ki ba latip kulum kum ki alfabet wala ki don tang khandiat ki dei ka snap lani ka DNA jong ka benta ka jing kharoi jong kanu ka culture ka riti ka destur lani ki jat ben riu bapher but ka jing wan poi jong Thomas John ka dei banlong ka wei na ki jing ja ki bakong san ha ka jing ya lenti jong ka jat ben riu khasi henrei ka jing kli ka bangi habban kli mentapat ha gani ka spa snem ka ba arphwei ka long balai ya ka tien khasi lanang khamduna banyak keren ya khana da ki samla samhoi jong kani ka juk ka bamenta but hatu kani kabu jingma ANM ya kaktin khasi bakan nang la banne bansa hakipateng pakit ki bandangwan tungin ya syashkor sipor arpor shongnya shaprang ngapdiang subhai fi baro ki nong pe ki jongi sha katup ka bathamai jong ka street talk but menta ka kinti dan bat ni ya i Dr. E Nongbri i badai i principal Thomas Jones Synod College Jowai ni don ringkat ru but iba Dr. Ronald P. Kharshieng ibadai i General Secretary Jong Kakasi Authors Society i pedang sumharu ya i Dr. S. Lamare ibadai i Retired Principal Jong St. Edmunds College but kadu khatwang i donru ya iba M. Marbanyang ibadai u Director Jong Meghalaya Board of School Education lani ka Embos hangne hapo Shillong ti nginyas dangi ni jing keren ka jong i da ka bakli ya i Dr. Nongbri ningkong in pensyai ya ki jing don kam ban penne pensa ya kaktian khasi kejongi hakni kejuk ke bamenta kublish bun aran ya kan ka por ka bangila ban ya thir ya than bat ban wat banti halor ki eki mat ki jura ki bakong santa kam tam yu i hang ni ya ka jing don rekat jong ki long kni long pa ki belong ke jing shngan ya ka jai ben riu hi hababu ya kani ka phang ka ba pi ong mo halor kani ka ktien ka sinde ya ka ba kumnu bangin penon kam ya ka de ka tani baran ba pi kwa ban ti mentahi ka jing penon kami ka ktien ka ka sedang na larempe bat ngangai scam haba kerempei ka klan bat bangi juong depay barham imay don shu te apartheid habangi ong ta ladangi say da kikitin so kisembay kibasyong sbay kibadon jingmut kasneng ka kraw ka wan na larempay
nang ta pa dia kadwai ka pirat ngim dwai da kanu kanu ka jai kitien ngi dwai ka kitien la chong bat kham tam ha bangi snengi kraw dala ka chong ka kitien kan kham ngam bat kal kham yo jaka ki kendong do nuot bat kala ruot penjau umat ki khun Henry la dai pi ong ba nyum sko dei shu ban nang bat kren ngin aper pa kum kasla batang supe kan ngin hab syariat kani kalong kabang kentu kan pham ning kong Maria bu ngai kata kencing perkat ngin mo ong kencing kelimo ngin ong ka ngi perkat namar bang yu ya ka yakini ki dak jing ma ba nga kren da ka ba syayang ni ba kerempei barbor ka de ban long ka ba klan bat ka ba ie ru ya la ka chong ka tien ti nginya phai shi Dr. Kharsi yeng playa sungu ke i Dr. Nongbri la ong kat kung jing sungu thu go jong phipat beli kimi kita ki jing lani ki ding ping kyang habang ya kren chpang ka tien khasi hagani ga jup ka jong i Kumai subun ba ron ya kata kajing keli bat kajing hot jong pi bani sementara ka jingnya pai ka jingnya thir hagni ka por te kong ngai suwa bangen poi sa banta jong ka jing mo ki jing la ni ki ding pen kyang phi habai dai bat ka jing ya ka ktien hi ka jing syam jong ka jing su ka ktien hi ka dai ka jing long karpang jong ka jai brio mo kanu ka jai brio hagni ka pertai kabadon la ka jong ktien ka bukta ka de kecing itu kerpang la ni ka bangila bano ktien pareng ka identity ti kani ka ktien ka tek song ya ka jai breu jongi ka pelong gawe te kumbala ong i doktor ai nanti menta i bala ong ba kani boro hoi ka sedang naka nala rempe te ngaru ngasu ha be ka i ka bai la ong mai ba sedang nala rempe nado ba kilong shwa manswa nado ba ublei lo ai ngi ka ktien ting sedang nak ktien bat ter ngiar ka he kumni ngiyo adu ka ktien tho te ka bidai bat ke ding kyang kat tu kat ni ha ka bidai bat ka ktien khasi kumba pla ong bat kumba pla bu alor ka phang ni ka janmiet ha ka jing i jong mo ka ei ka bang ngayu i ka long bat hoj don kat tu kat ni ki ding kyang om baro nomor om baro ubakren da ka pharing la ni kren kre pharing khasi umlang i khasi baro uyanang bat kasi kita kat tu ni kita kiba pelong balai yang ki kasi banginnya persang ban kan kamtang me ki kena samla balai banginnya keren dak ktien khlek lang wa ktien English but Hindi ro kedai pi ka wei kalong ba kan ni ka sorba slong la ni ka ri ka jongi la ring phai saka history mo kadai ka bala sa sensara ki ki pharing tenang tapat la dangi pek kat kum ka history ya kesnam khat pras pa nyusa ani yak to ko por ya kan ni ka nong ba slong kala la jiet ya kan ni ka nong ba slong kum ka wei ni ka nong ba jong kata ka hak ta ka por ka jing pelong ya kan ni ka asam kata ka baki ong ka chief commissioner province teradu ta ka snam la pendon kam ya ka tin English la kum ka official language na ta ka dau ki bobon ki kena samla ki hab ban ya mau ki hab puli hab pentwet English nomor badong kam ke interview jong ki na dang kam ka ngile exam ko jong ki na ta ka dau kini ki wei ki dau ki bang i nga ki ding pengkiang tenang tapat ngin i hadin ka tum ka history ka snam khat dai span rupo dari ki pet ha ka por bi dang dan bat ka jela asam kalau mi ka wei ka an ka ba pen mi da ka sarkar asam ka tu ko por the Assam Language Act official act pi kani ka act ka ong gumno ka ong ban itu no yung ka Assamese kum ka official language Tedai alor kata ki rong pa atau por ki yakhi kumnongi kasi ngin keren da ka Assamese kalau ka nomor bro kata ngila ya keren da ka English kita i dawi bangai ngayo i tedai alor kani kanong reum bangiyo la ka jong jelah haus nam ka tendai spa nyo fuar ti ka basusi kalau tu por ti balai ti ki rong pa ha kanu berkom ngaru ngamla ban pipang ya kani ka benta kalong ba ha ka jaka bangin perung ya ka kasi ringkat bat ke English kum ka official language tenrei karung penpan tangkum ka tangka English satu kapor tedai nak tak tahu kas penlong ya ki ba pulih adu ki school ro ki samla hapnang ya ke English kata ka de gawai ni kita ka bang ngayo i te hagajing trei stom jonga khasi of society
pat ni pat hak senam arajar isa yu ba ya don lang tepor ba ya tri lang hak arajar san ni ke sarkar kala mi sawi ka an ba ong Miklia Language Act ka bala itu no ya ka ktien khasi kum kata ka associate official language hala ka jong jelah te mentapat ka sakawai pat ka nalor kata ka cinge kalong bahai gini kisngi ni ka ner kom pat biang te ka khasi authority menta kadang mau kadang ya kun seprang na kom taban ya kun ya ne ban penyo de sia kata ka official language lani ka bagi ong na ktien kasi ka ktien sarkar hapo la ka jong jelah kumno biu khasi jongi habi thok siti para khasi thok siti la English thui ta ka de ko ka bangai di ke basko ta mula ta ka dau ka pelong i kena somla ke jongi ba high school ro ngin persang English ka de ko ka jingi ten rai ban ong ba kim kren na ke English ten ba kim kren na ke English la ne ban ki kren mang tai te ngam dai i thani kena somla ka jingi jonga nomor bale la ringi page wat ha kini ki social media ha kini ki comment section mo ki kan thong to ni ke bo ni oh la dan keren fareng nong are tai kuno tai kro fareng prakasi ro kren fareng i ka tu ka de ko wai ka balara pigi kena somla jungi ki lai kren tereng page ya wahat la de ki kandu prakasi ti kren ni rakasi ni yang tai wat kini ki bom dai khasi jongi ro la kren kombo su ong no ni ki jingdon brio jongi haka senam arajar khat wei kat kum ka mo khana samari ni i bangil apoi ki bakran ya ketin khasi po ri India pro wei la poi khat saulak to tila ring khen ru mentang ngai skhen ngi poi ngi reng la kan jo khat khandai lak le ne ar pholak la ding pe dengan skhen kai na kita ke khat khandai le ne ar pholak tu bom kran khasi shu tu fi doi tokat no fi po hajar don vi trai no yom don di tai di bang i nga nrai na ka pot ka por pat na ka leng jo khasi authority bat ko bo ni rang ba ke be dei ba ni ko ta ni ju kan tu pai khna samla hoi kamut ba lada keren English ngim keren syu khtin kasi kalong ko badai ka bangin keren ro khtin kasi bada ka cukup por i pen seluruh bangin nang badai ka bai khtian le se syu kwa keren English rem nang pat keren English te kata ka de ko bai pat mo mdai tang khtin English wat ka khtian ndiro tingin sa poisha tabang sa khamshipang i Dr. Lamari nalor bi sa yatu engap kadai na kamdai nalor bangim keren syu khtin khasi nre ngila klet no le ngila shimsting no ru ya kirukom tenrai ki bamenshwa kum kaput katem karwai ka siao ba ka rukom le nyam ko ki jongi ka menjur ban nga pi ban ong ban menjur ka tangam sude ban ong bangila klen do ngim klet no nrai ngila sedang ban penpe de kini ki jinglong tenrai jungi ngai ta ka debut ti sekradon sin ka jing kelia ba kelia nga sa pikiran berbor bagi de ban keren ketin khasi ka ketin la ketin jong email ki ong madatang mo tikai ka madatang ngang ong ka ketin jong email le ka ketin la jong ka de ka ketin ka bo pipo asniu pila ban keren fareng pila ban le bon ki nre ba pipo asniu do ketin la jong ka madatang ka de haka jing batai junga ka de ka ketin ka bo pipo asniu tambah haki school pada Dr. Lamari ki hikai yangi ba perkhat da khtiam phareng perkhat think in English ba phindang ban keren haktin nong wei pi ga lara pi page menta lara kli dang shen ngadap koi ka program ba ka conduct ka Dr. Mashumi brakli khna khasi kumno pi pass by subject ki English ki juba ko jungki kalong ba shwa ban thoda ka English nga perkhat chwa khasi kemud pila ban le bon ki kaba don kam kadai ke jing su sarong ila ka tin ke jing so try la ka jong tin la fisdang da le kamta wo fisakranya tin English ru ya kane ngila ban ni ke jing tho kom so ang ni hotri wong ba if you want to be strong in English you have to be strong in your mother tongue kata kadai ka bagi ong kan timentang kata kadai ke jing kali ke bang gidang ya tainia menta ketin kasi nrei kani keju ke jingkeli kadang mi ikwi ki jak ketin nyokri India ro balik ke ketin English karunga ki ketin bofer ni iba menta ke ketin English kadai ke bagi kod ketin pareng ka global language ni ketin kasi ka ketin salonsar tinata kadau kani barki khun samla jongi ladang ngemi kai ba kingai badai tang kani ketin ke bala ban aja ai joreki om ketin la jong kata ka de ka jingai ti ban ong pat ba ki jing roi khasi ki la nang roi phi ki ni ki sngi
imrua ada ketin English ya kata raw kasur kalaban fair rai kikentin gidi ketin kasi ni gar kom perkat jong kisamla jong i bang ka rensan jong kini bang ikot ki rensan jong ke social media mo pi bon ki YouTube ki bami ki video gini kita kimi ketin you kimi ketin kasi war ketin snong ru menta ki sedang ban mi ku menta pi pe ke program jong ko bagi ong tu marang ba mo ukuran da ketin nong tliu nong silang na po silang kitu kitin snong ru kilas sedang ban rung te suki gini ki jingrung jong kitin snong kidang penerus pa susu ya ketin kasi. Tadi. Ti ba marbayang ya keren kinjat halor kita kilat ki kabun dak bentak ketin kasi ba kenang ya kiu kenang ya roy syuk. Keketiin kasih hi kadi kawi keketiin kaba barok nangi hingi keren kum ki kasih. Tu kuman menrap ya kai kaba ilaong Dr. Kharshieng ha kat kum ke sensus jong ka arhajar kat way. Ha ka jela ka jongi Meghalaya ngila jan poi la kumno lai po hajar i kibreo. Oh sorry lai po lak ar kandai lak ndu rio hajar tam. Den nakini pinda pej bha ki basa sha kijaka kiong kijaka kiong met kijaka nong kendong ma kelong ko ba ar phu lai lak tam kisa sha nong kendong tigi basa ha kijaka kiong ha tin pareng ha ki urban area kilong ko ba tang san lak khandai pho hajar e te ka bomut nakidi ki ar phu lai lak ki basa kijaka ki bomdei ki basa kijaka sor kinum kren da kawi kentin kinya kren beda kentin la jong kren beda kentin khasi Lese na kita ki arpulai lak kim dai baro kasi namar hangtangi ong ba bacha Garo Hills barkuwe namar kadi kari jela Meghalaya tamo den rei shani sha kasi jantia jo ngiru pinpej ki babun hi ki de ki bdang shong dang sa hapo ki jaka ki bajengai na kasor ki dang kren ba jaka tin kasi pakala jong te kata ka beningkong hapo shlong jongi hakata statistics jo usnem arjar cut away ngidang don tang kumba kan no silaksan phau e silaksan phau e ngidang don na kita nriu pho nyo hajar gut ki de ki kasi nginum ong ba kita ki kasi baron nriu pho nyo hajar ha chelong kinum kren kasi sho ki kren be de ka kasi ki ya tho ya tar de ki kasi kata galalong adu ki snem ar hajar cut away te gala chengai ba mentali le tharai ngila bon ba ngam tip kat du ka projected population menta namar bagi 4 don ya ka census ka batamai ka lese ka projected ka census ka lese projected population hasilong kalaban point rulak ru tharai te dan rulak te la kumno ukasi jongi te undum duna ya ka marsteng te la dengi ong ki khun samla jongi kim kren khasi sho nei kita ki basha po bar ka silong te ki bakran ba ja ketit khasi ya kag ya email ya ipa ya mama ya marang ba kin kren kumno da ka pareng lese prashi para bayade kaju ka ya kaju rata i ya jan rata lese ki ya kren mulu malan diat so ji pareng mo ndai ka babon hida ka ktien ayu da ka ktien kasi ba kin kren te ha ka jing sngau jonga ban ong ba ngila pendon kam duna ya ka ktien la jong ngatrai kam ba kam pat de la dengin kren hi salon sar barok kawe kari khasi jantia ngin num dabu e tang hang ne po shilong ha shilong ki khna jongi kim ban se ban pendon kam hi bat ka ktien pareng ru teng teng namar hang ni kumbanga ngadei hang ngadon hang department ka bang ui ba ki babon ki khna wana ka ni ka north east jongi ki don ba hang ne ha po ka jala ka jongi ki wan ban pule ban wan ma yu le se ki makir ki babur ki ya ko ngo bat nga namar ki babon ba ki badon ki college ban ong ban Mizoram na po Arunachal Pradesh na Manipur na Nagaland na inay barok le hang ne ki wan pule ki kimi ki pada pha pule hang ne nei ki da don ba kata ka jing school ngan ya ka man sem jongki de kampan kimban se ki khna jongi ru kya pan ya kren hi teng teng nei pramangi hingi kren khasi ba Dr. Nomri minjur bi ba mar menyang ladang menjur ngan ong sispa menjur i lada pia pe ya kani kat kum gajing kala jeng kopor lada piken mau ya gajing tho jong USG don kan ong kum ni ki dikentien wong unu kanu ka jaj benrio ka pastat
kadai ka ba ye la ka ktin dat bau ma ayam sai mon ong ba ka ktin ka im ka jai ben riu ko im ti halor kata ka phang bakini gi rang ba ki la ya tai ki la ya pen I baro ti ha bang ye don la dang ye shong haki marjan marpala da ki gi jai khla teng teng ngilap buat ki khla jai bentar ki la keren ka si ki la sultanan ni I ha po laban ni dei bakino laban ti ki la sultanan pa ki ong phi janta ayu shet tengi pen be ki ong phi shet janta da ke te kiru ki persyang ban keren ya kata tenre haka jing telun jo kapor haka jing dawa jo ka kam ngaken mau haka por ka ba Ronnie Villindo udang long minister jo ka art and culture jo ka sarkar Meghalaya ngidon ya ka wei ka bangi ha ban aya kata ka proposal dan dia ban pan na kaliang jong ka bangkang dan po Shillong College kaliang jong ka kaliang ka art kan and culture ya kiliang kiter tem terput ni tho eta ka shithi ong kum ni habala itu yang I kum ka associate official language ya ka khasi balipim tho da ka khasi pi na jerong idon kam na po idon kam bana bangi tri lang na jerong ban napo tingi la ban ya taking kum kiding telau ban pesai ti kum ka jingdan jong I ba mak hang ni bat kum ki ngi hang ni kum kinong hikai idon na ka aka rensan kum kinong hikai ngayo I ba ka ICSE dak baburom ka ICSE kam dan alternative English pi bat pin lap ba kan pham nong kan ri ong kum ni kren pareng rumbe to kren pareng rumnang mo nang ta to kasi rumbe ketemu sisi rumpai tapi nyu iba kum kita ki dei besu pertubut kilong kum ka janyu irong ta ba ka janyu irong ti la datang slap la datang sai ka kunyo te ka ka ba ngalap ba ka jingita ka long ba ka ICSE ka dei ka jingi ka yengi bat ngaku pura ka ni ka por kum ya iba mak iba dan hak po ka kalat jongka tenat puli putih baladangi penrung ya kaktien kasi kum balong ka ICSE course baka dei bandan ka second language da ka mother tongue la jong pi njudon alternative English but pin lap ba langi la bangi kwa banya be thanje karong phong teng ile ran baro ile ran la da bis ngap haki hakini ki rensan pathai kubur ngajus ngap igi kubur teng wat bangin keno baru ngimnang ban ong welfare siapa kemtangi nak semen keren pareng ngang ong ba habangi keren ka pareng ru keren dak babek keren dak babek wat keren dak ba besertap itu liek namar ba nak ba bakla susu tinga kenturu akan ni kapur ba ki kena jongi ki kena samla jongi ba kelanang don mentah kelanang I ngai kelanang I dei akan ni ka jingtip jongi ya ka ruai ka siau ya ka put ya ka tem ya ka ile ka ya po ki sawang ka dei kalasang mi ba ka jing tibet jongi hendrei ban benrap ya ka ka ba principal jongka St Edmunds Dr. Silvanus Lamari opi kelimene alor ngakwa banyak ni ka culture kumba ong I ba mak ka population la ka jingbun briu ka de hakino kendong but pinyo I ka jing riu spa jong ka culture ba pinyo I hamtam haki thain sep ngi jong ki rilum khasi jantia kidang tip ka ngu mai kha barang bagi ngu mai kha kiri ki khun kha kile ngu ki mai kha kida pendep ya kan yam kerukom hang ni ngakwa ban banjur bahkan yam kam dei ban kta ya ka culture lada ka culture ka klan ka ktien ka klan haba ka ktien ka klan ka te song haba ka don ka jing te song ka don ka jing shngan bat nakayeng hi ngile ngu mai kha ngai tanat kumno ki sneng ki kraw kumno ki pediang kumno ki pen itu bat haduk mentah menengi dang yo sngo baka mai kha ka di ban ai janjit te kamut yu ta ka janjit kawan na ka ka de kerukom perkat ka jing perkat ka ba I ba ka jongi te
taman sia peliu jingmut lang hang ni ya kataka jingong ngat ya shim hi ba lada pinang ban keren pareng to keren bet keren dak ba bet wat keren pareng wat keren pareng asal tap pelik mo bad apa pikiran kasih keren bet namar ngi keren hang ni ngi i halendat jongi udon u kasih alfabet tingim judan f masa ngim judan fa deh ngim judan fi deh kata ka ba lada ki brio ki ba start pin singap ba habang ngi ong lada haka linguistics lada ngi ong fail deh ka don ko ke chingmut ngi ong pil ngi ong fail tamut kawan rak jing bakra de kan ni ngaken tui kinong hikai kita ka benta ka ba krau ba ban pen bet ya ki kena pipi ong mene ba school ki ong perkat da ka tien pareng bansa tho dak tien pareng man kam klan nga ong em nga ya hap jingmut ba ki bagi I babu ong mene ladang mariyo ya ke jingkeli economics political science history mariyo nga perkat kita ki mat ki bangadiban ai ba bang ai nga perkat da ka ida ka kasih nang tabi yung kaktin nang may nang pa pos niyo at haray dalas ko iyek badamian ay pos niyo ay kerja ukti pos niyo bidak kaktin French pos niyo bidak kaktin English ay pos niyo bidak kaktin kasi at haray baru iba pa ya kani karan sad kanya kubur ya kata Ti meneru I Dr. Lamari Shwa kini ke interview o yang babun kita kena kiwan nong kendong kamtam ki bele bah kini ki subject physics chemistry leni ki jinghen jing pet jong kum principal kumbakat arsnem puase anmen ngalap ba kat bedang bi kisnem ki babu ni bale ki subject ki ba long pure science mangyong kum chemistry mathematics but physics ki babu ni ki khna nong kendong ti ngalawat jing ti bale ki long kum ni bale ki ni ki khlan ba ka science kham tang jing khen ngalalap ba ki ni ya ki ni khna lahika ya ka science ba ya ka jing khen da ka tin khasi ti kamut dang idon ki kot ki ba biang ki ba hikaya ka ya kini subject kamtang subject science ka mga try ba ma I kubur ang ni ba bubo ni kna kasi ki feel ba ya subject ya ka jingkhen ba ya ka science baladang ipen klein no ya kani ngi ponrano da ki kot kasi ya tin la jong le si kan ka jikar kom perkat ka sa compare ba si kan pen klein ju ya kar kom perkat ju ki ya tin la jong na kwa ban benrap ya kata kendia kalon ko ikeren san ka bede hi ba jong ka kani kalon ko singi jong Thomas Jones lada piken mau ya ka juk ka menshwa ngi dang yo ya ka ten rai jing ken bala dang ong ka ten rai jing ken haba ong ten rai kamut na du ten rai sisha ndai ngi da tip ba ka kom ken kom dia ro kalong batbet lada piwat ya ka statistics hi kidiki kana nong kendong ki babet ya ka jing ken ba ya ka science ko ong babu namar bale lada pikai kot iki khun da pikai da ka khasi nang ta bisa pento eki dak pareng phenlak bagi khun kita bet ba nu kan man pen ke embiang kita senu keten rai jing kerja senu ka jingtip kelum kerja nei to ko libo ngan berap ya ketamo tengah suwi hab ya kai ka bagi ong kam tam ya ka bede bat ki school pulih pi long no menta ngi pulih be kani ke English medium mo kasih medium kamen shua kadan hadu ka kelas 6 tadian ketu ke 8 her no ka kelas 4 ti imat kat kum kani ke NEP mai menta imat kan poe hadu ka kelas 5 te ke ka bangai ipat ladang ngepek benia ya kani ka syllabus mo ka balabu ang tu kai kham tam me ya ka kasih medium mo awat ka maths ka science ke bar khoi ni la le da kasih ni gila don ginong tho jengir gi bala ban tho ya ni rak tin khasi ngaranga pat ya ka balai ki kimi ki kepala ne wat kinong ikai ru ki pen slur pat ban sim da ka English ban medium kada golong hi ka ngasuang mun sui ba merinyang I ka syllabus fi ka don ka jing ko kdia ta kada golong ba ya kan ke English kapam ke English nama ka English kolong compulsory la kada ya ka khasi medium bro kalong nomor ba ya ka English ka suhab no ke English ki hapuli ke English literature jitla da haka jaka jong ke English literature ki bu no da spoken English haka bedai kumnu ban keren English ban tho English communicative English kumut katakan kam bahasa susu di kumut la da ki pulai ki tai kuik subject da ka tin khasi ten rai kinang pa di English nama kila don ri subject te
tadi kecing i kejonga. Karena tak tahu basu pulih English tik pulih ke English literature teh. Te kamu di poetry kam yarab ye yaki. Di tai di yui bangang ayo i. Ti shop ingin pe ini i durki kendiak ngakwa i ba marbanya in bendrap kendiak. Ke i ba kharsing yong. Namar bahapok ka jela ka jongi ngidon hi yakini ki medium. Taba bat sekawai pada ngim impose ya kanu ka institution lani ya kanu ka school padong pidai ban le shim be ka khasi medium ne pidai ban shim be ka English medium lani ka Bengali medium ne Assamese medium lani kumta ter ne ka shong be ha ka management jong ka school katu ka management jong ka school katu ka sutu ba kani ka area ka jong ki kan kambiang da ka khasi medium kishim khasi medium let's say hakaway pada ka Jakasa locality ngila ban ong mo ka kamso day bat ong daka English medium tikishim daka English medium dong namar balay ladangi shupen bor yaki let's say kawan ra jing e kala ban long yaki kena school kala ban long kikmi kikparu kimpa te teng ka kam sesok kan ketugas school mo hajaka ban yo kena sau pongot dan lai pongot si kelas la ban yo tong ar lai ngon namar ki ngisem ya kita ki jaka mo te ka e ka ba ngi le ka long ba na department education department ka long ka shong ba haki management jo ki school de bun sin ki school ka ba ngasem hang ni hapo shilong jongi ki kwa hi ban le ka English school te wat haki nong kendong ru ka experience ka bangi experience lada hang ni ka school ka school sarkar re ka bagi government kala bu ki la point de kinong hikai qualified teachers hang ni ka don ka school khasi medium kad bahang tai siliang bade udon uwe ubriu simet useng da ka English medium school ki kmi ki pa sha tailot baro kem pa hang ni Kisabut pade barem. Kem pa hang ni te kajik kalong kum ni ha hang tai ha English medium la da siu sans ba shi benai ka by school ki siu bek kim complain hang ne yo e ta dong sedong dong hikai la as tung daga government ga kikot kislar la pen biang kim pha hang ne balai bahikai daka khasi te ka ka bang akwa ban ong kalong ban mar ngidon ki long ngidon ki ha ka di kerensan le si ki babun ki ba pej ru kin pet ya kani karinsan long ka ke jing kentu ke jongi ke long kumbang ya ke jing tumu jong ka dia ka jing tai men ta ka sngi ni de ban e ke nya ka ktien la jong ro ni de ban e yo sarong ke nya ktien la jong mdei kan ban pet long teng teng ni pet no da kawi kar kom men ong no ne ya ktien parek ni pet down te ka tai ka ngim ai jaka mar ka ju kan long pet po te hang tai po tang ni hendrai kam dei kum ta ngai hab ya ke oi bubu kitu ki kena bat ngadali inspection ki school sadong kendong wat hasor rung ong kum no ong hikai be de ka khasi bakin yo ai ka concept ya ka jingmun ka jing ka maths ne ka science ke sa ai bat English be pareng de kendiat ong kum ta te ka di shisha kum ta ibun ki kena anda ki lai ngotu ki lai yo ai ka concept ki sengutu bah bat katu kasai kapelong yaki bakin long interest tu subject long interest henrei belai ba menshwa ki bon ki ba fail ka mathematics ne ka daw ki ting ru mesti tak ba fail ki ting ru ha hadu kalapoi ka por ba ka government ka haban change ka policy menta kala change bang ko policy namar dan ki kena batang skill adon lupa ka jing ting te oleh ya ka mathematics la ting lupa for example don ki ba pang no ru don ki ba kumta te henrei da ka ba kinong hikai ki le da kata ka teknik ka approach badong ai ka concept ha ka khasi nang ta ki kena ki yo ke nya ke interest bar ki so thu nang ta sale pada sedek English da ka tu ka bat ba ya ki bar ka de ki ji sharp khat mention slam ngan ya thu ye pi ba ka North Eastern Hill University you ka declare ka result jong ki BSc Mathematics hadu ubat mengaruh ngal ada sengap hijar pitip top na Mairang Presbyterian Science College nang ta kat dungut ki baton ha top 10 na ketuka college ya ka mathematics subject ngong ha saungut ki don ha ka top 10 ha ki por jong ni balik college bangi menchua nginem la ban nadu 1 hadu 10 te kabut top 10 na St. Edmunds College bikin mathematics physics mentas nem ki declare
uwe bapoi top 10 udah nak yang nong ba government college ya ka physics pi ka bamut ka tenrai ka klan iwe you kena na sora government college upoi ha ka top 10 ya ka economics pi telong ngambut ban ong ba ngim dei te ban ken down ken habang hikai dah ka bikin yo ya ka jingbut dah ka ketin la jong sa ai pada sadaka English pada namar ya kata teh bakin mi syabar teh ka English ka don kam mo ki kena jongi nang ni ken belakil adab ya ka 12 ru ki don ki balik syabar ki ba bon ba mentah ka ni ka CUET ki don ki ba yo Delhi University dan itu kena yang ayo apa Miranda House ki economics apa ya po Delhi University kumta tiga mut ngaju sutu jonga kalong ba ni dei banyaya lang teh ni dei banyaya lang balai na mangin mi syabar na ka jela ka jom dei ben dei lang kan te shwa bingin ya syafrang sya ngawan pen EP ini I durki kindiat benia ngap halor kini gejing pen sngo jong upat ba bat kini ki kena skul Hakajing sutu jonga hi kajing nang hiardor hakata ka jing bendon kam jongi ya ka tin khasi hakajing imbaman khasi kadawi kalong ka jingya be rongthong jongi ka hakabangi bendon kam da tin nong wei ka bamut bangi la asmo wera de kham hajrong lane la asmo standard no la balong ten ring I no ela karampe ni no ya ka ya ki pentien ki ba kerpang ki bangi dei ban penan kaman la kasi haga jing in jongi kadang mi kawai ke peteng ba kawai ke peteng kini kitien kila nangja kajing penan kam jongi ru ya kitien la jong kala nangja bun nangi kum ke kini pa ngin jupe chu kini ki school bade ki school bahika ya ki local dialogue la ne ki kitien la jong bun ngia be amata bali ban sledge ki school bahika ya dak iwi dak kitien ni kum kitien pareng kumonong ya kitin kasi jungi la bun ma wat ngi kirang ba rong teng bangi keren abun bangi at bagi kitin nongwe kitin pareng habangin ya keren ya ketika kitin kasi gi don kam bandon ke jiket kle kan kam kilonging kilong samo namar ka kitin hi kalong ke jingem ke haba ka kitin ge em ke jit bre em ki don kam kum jinong song shnong ha kilonging kilong sam bagi keren ke kitin kasi hoji mokat ku beja jeng por ngi haban nang ki kitin bagi haban burom ya la ke jeng kitin kan di kejeng reuspa kitin kalong hi lagi longing long sam la hayeng ha school high school ki hab don kam kitin kasi inde benong bedik let kitin jong kemagi ji pat ki school ki ba per ni la kam pelet jing bot ba kitin parai ka bomot ka English medium of instruction di school ki ba per mo wat ki school government gila bandai ki school primary level ngila sedang ban pelajeng mut hakin parang ban ai gijing kai kena nama balai isutu sai baki kena kidon ya kalau wei kaba ki maki kidon kam hi ban pentebet hakin parang hakipor lese ki ban sawan sedang nadu ka primary level ki kena kin hap ban kenjo skui kui pat ki level kam tame bakin apiari subject dokter kum ki board exam kum haki exam haki level ki kam sajrong susu kidon kam ban kam tebet hakin parang namar balai nada kena ki tebet hakin parang kilaban tholut habaro ki subject namar balai ki subject ki ba fair ki babun ki de subject daktin parang nang tagawi ka kentin ka baso tanak ka bangi ju kran nama ka puar pelong dreba yong dreba ni perkhan ba ka de tin jumi ka de tin kasi tin rei ki sha ka long ba ka tin kasi yung dreba kam de setiap dreba ngai I
ngai kiban ki jing tho bala tho ka tin khasi DRIEBA smodai bala la spell tin khasi hanrei ki teman berkilom siap pati ki khot u majikor kebumut unang nyak kor kadawat kabadai ke jing khot soha lani ka bagi ki ong tin friend invitation umang ka thiang lani ka mang ka thiang kebumut unong yalam tin pareng ulida tikini diki kemten kiba jelim jengmut kiba kit jengmut ro Pi layo sngo ya kasur upat ba kai gajing sngo gojong pi pat halor kitu ki bikidon menyesam pi lada pi peji ban ong ban kumta gitu kena mo pi ong ban ong yaki alphabet khasi naklet no ne mdei namar ba pi ngai kadon kawai ka ba pi de ban kan ma ba ong ba kat ba pidang puli bun jeli pidang klet no ke bal da puli kani ke baca ka juki pementa ke bol bom chua ba pimpa don mobile ngatrai pidang lawan kan mau la nulis poteli ki number phone menta ba pila don mobile pim kan mau shu ka jing don jo kani bang ikot aktin pareng ka teknologi ka pentelot no ke bor perkhat jungi ngimdei ban aila di kata awai dei ba aktin kamut nomor don ki ba ong ba aktin kasi gaduk ndei ba aktin kasi gaduk di beduk bangi kinong keren namarada kaktin kalala ban mi ya Bible na do ka snem khat pras pa khnai phun riu kebut kanu nuktin bla ayo ka Bible kebut ka kaktin ka baros pa ti benta la da pi ong ba kaktin khasi ka duk kam dei ba ka kaktin khasi ka duk ka dei ka jing bom nyo ko jongi ka dei ka jing nyo ben ngi ya la ka jong ka kaktin ta ka da wasaduk ti habing keren chpang ka teknologi leni kikor kibor kai ka benta jong ka teknologi ban pinne pensa bat pen roi shu ya kaktin khasi ka jongi makarsi to ka bor jong ka teknologi leni ong gane ka ani ki ka po ka rensan social media mo leni ki la pathai ku bor fer kani ka juk jongi menta kala mla ban lai mla shu ban kiar na kani mo te baro na do barit hadu bahe ni dong kam ya gani te kecing penong kam ya gani hakini kejuk jungi mentai ni kala ya step ba but hakabide bat kaktian ni sutunat ba kaniru kalanang dan but dang kini ki kendiat benai i ba ka tikasi jungi kala don ro hapo ka Google Translate nang tale ngi le ka GPT chat ro ilala ban i kabala pentrikam tu dah ka artificial intelligence ke bagile teka bakam sotona juju dah hikini ki benai balai jonius nem dalam bakla manga ka don ka ministry nang napo ka sarkar di India ka Ministry of Electronics and Information Technology teka don ka ka division ka bakala bu maka ketenat kata ka bagi khot ka bhashini division tika ni ka laya soi bat ka sarkar jela ka jongi MOU ba ka sarkar jela ka jongi bat ke la thung ya kata pok jela ka jongi la thung ya ta ka state language mission for bhashini te laya don ka tu ni ke banya don kata ka workshop bangi la yo banya keren bat kani ka bhashini ka bangi la bat pingi yong ka bhashini apps hangni la perung ya ka ktin kasi jongi hakababaro hakata ka bashini apps la dan hadu arfu arli kitin bat ngidang ya soi dang menegani ngamot ka kitin kasi kala rong hang rong hang ta dementa ki dongkam saba bangin ya trailang ban ai ki ni ki kentien jongi ban perung hakatai te da kabale kumta hakani ka san social media hakini ki singi batwan ngan pet nginim danjiknya pengen penokam daga hakatin kasi lagi Desa kawai part ka bakam stona cucu kalong ba lingba ka khasi of society nado ka senam arhajar arhuwe kadon kawai ka jingtrai lan ka project ka ba ya trailang bat ka tenat arts and culture jong ka sarkar jela bandon kata ka khasi dictionary bat ngila trai kata ka project bat ngila buthong bangin pendap no how benai
no pra kan penmi lah ni hau kelan kot jong senam arjar akun rio tu ni kami letih pakai ni lam pendap mentah gidangnya trace saya te ladang ipek ke dictionary ke beladap no ke dictionary ke beladap no dictionary beladap kidon supau bat khat arjar teligi dia terus ke pasutnat bagani ke dictionary hadu mentah layo bandum dang penbek kelapoi hadu arfulai bat arfusau hajar teligi kentia Tiga mut ngami bahkan dan jengdunai hang nong noro ketin kasih jongi bangi dang kendiat lah ni dang duna lah ni dang sadien rengi kena mangyai. Di mentali labi sekini ki kor ki juk kemojeng teknologi lanang persang. Di kau di way na pedang ki idikot jong ni ka mo ka research ko ba dictionary ka ba yale ban penroi sa ya kani. Tamdai tak kata ngila perung lang ro ye ki ketin snong local dialect ki ba yale ni. Jadi kalau hak jur kom dengan lawan pendap ya kan ini lawan penrung deh akhir insan sosial media hak apa kibri kan suk tilan hin pelaj bapan ngila kecing tray kelas sedat bahadu kata-kata bat lakum nu ngin persang ban tray ban pendap ya kah po nusnam kadang ban yuk ban penmi bai bat lakum nu hau nu nai no pra lan ni hau kelal lengkot bat kan ni hi kan dalai ida karensan ni barok wei baki barok kenyo ilut bat kadadon hika platform ke paklanya bawa chief minister ru ulashim ya kan ka jingket kli bat udehi ma uru ba play ba play ya kanti ya ka jing ai men sim bangi ru ide bandan hakani ka we na ki dictionary bat ni la ban bala kan no codify ba kan don ka jing renti kam tama bala don ka dictionary kan don ka jing renti hakaru kom spell ki dak kum ki kentien e kum ki kentien b kum ki kentien let kum ki kentien c mo kindan kijing renti baro nek habaladon nak kijing renti bakal rung apo kilat jong kane ka hakilat jong kini ki kor ki bor te hang ta king kaladon kijing baik ten ladon kijing baik kaladon kijing ie ten dak kedrup kan raf tem ie kum no mo dai dak kedrup kan ram kum no be ie ne te ngakwa ban ye thu shu pan shaban pen kut ngatarai ka por laya ngakwa ban ye thu epi ya ko ya kijing shem jonga Baka katanat puli puthi jong ka sarkar me jilla Meghalaya namar ka jing UI ka thong man UI jong ka NEP arpo kadai bat ie la ka jong ka tin ka L1 ngiong abang ngiong ka L1 ka bot ka first language tabang ngiong ka L1 ka bot kadai ka ni ka tin nong may nong pa tinga pensluri ki kena abaki badon apo na pada ka ni NEP arpo kadon ka EEC menyesium ya ke EEC ka kum ya ka kasih badi kena kasih namar pin UI ba pito Dakak tin la jong pin skutu kam syai bat pin don kajing jeliu kajing ngam jeliu tin nakatanat puli puthiru kidang kilap ngala don talang hang ni bar ibading doru bakin kandon ke workshop baki don ki kot shbun ki kot nak benta ke silvas ngathrai iba mak atip ya kata bakin pekin again I workshop bat kerukam tho ya bat penmi ya ki kot akak tin kasi bat kan long ke baik ke barenti Tiki ni kijing persang kia kam dai kijing deko ho ban ka pen i ya kijing kio bara ba kayu i kani kijing kio kadon kijing kermen bara ba kadon kijing kermen kadon kijing syah jo kasi basisian kasi on sa penrung ka tiang kasi haka kernet ka pra jo kariti sensya jo kari India bar kata ngadon ga kijing angnut ba katong bat ngada snus kemba ya kata kijing habang ya keren sepang ka kernet ka pra nganda puli mo U Menteri Katanat ki kam jengok kai perthai uba polling do house nem 8000 arpusa ulong ba sisien bala kentup lang ya ktin khasi ha ka kherne ka ba phra kan salong ka jingkala ka ba khrao ba mar banyang bangan si osno na I Dr. Lamari Shwa bang osno ki closing comments ngamut badong kum de ngasuo tadat bha ba osgo na ki arngut ki riu shempang ki jongi mo ki betre sitam ha Ngam cupai perkat badau kekentian kasih jogi kendan hadu arfulai arfusau hajar. Telong kejing tre sitom jogi sisangi dei ban ai kejika jingyero mo. Tamar ba kata kalau ada kawei kalat kalenti kumno ban kentiu ya ki kentien kasih ke jongi. Te kai ka bangamut ban ong kalong wat nak department jongi ru ni persang shwa nadu ki badang red. Nadu mentas nem ngiladap ai ya kata kami ong hakten kasih akten pareng ka EOI expression of interest ngidang float hakidiki banai ba hakade teo beladam kan kod hadu Oktober lai tarik Oktober bangi kungi kibat kibabun bah kilawan approach ban tho ya kani ka basic kasih basic garo hi kata ka we ka kentien ngi kwa ban perung na du usneus nem ban wan haki school na du class 1 hadu class 5
kenang ban nadu nang barit napo kin datip bahate ketenrai teng long hapo jela lajong ru mo deng jip deng hapo jela lajong manga ngade u khasi pd u garo yakren beda kapareng nabar belai bom yatip ite ten reng ngau dei ban ong ni dei ban yatip kan nga ro kadai batip ya ka garo ro pd mentip ka khasi ru tingi le kan kata ka basic khasi basic garo mentangin sedang kelas 1 kelas 2 kelas 3 cuba ainuk saha ha ngia kasi ya ka ngi ong ka te ugaro u ong ka te lok kumta ke ngi ya upan ngi ong upan tingin dro ka dur upan tigi kasi ngi ong upan garo pergi ong te kata menta kala ayat menta kibun ki nong thok kasi jongi menta kila sedang ban thok ya kita namara kila la involve ya ki kata ka di ka we ka ba ngi sedang ban le na department kumno ba ki kasi jongi ru nadu dang red hi mentah ya kata kakot pilih hakanu ka medium ru pia pule pilih English medium ne pilih u khasi medium ne u medium ru pia pule ba pilih compulsory ba pia pule ya kata ka way tingi perkhat pada si kini kibala khamrang ba pada kibom kibakwa ban kren ya ka ktin khasi tang balog kimyo lat leseng ya anuksa ko buwi ni ki ofsa menta dan bat ngim tung ya kren dong ya kren na ka pareng ude na po pune no mo patrayang ne po do dashen tingi la bentang la engage ya kini kinong tho khasi ki batbet ban tho gi tho ik ta ka khasi self dot khasi self dot te ha kani ka uni tayo baladep kila syong ka meeting la jan kum basau santeli kile hayeng kisawan ra kum tu manya penbet itu ibu iwe officer badi page kita lawan ong yang apa kila adep hadu new page kata bentok ya kita ki kasih self dot kan yarap ru long kumdo bandang kentiu susu ya kani ka ayu kan ya kani ka kentin kasih ki jongi tilong kajing mut long daka bengi trailang dah ki kasih society kumta kila penpau hadu arpula sahajar tinangi di department dungile kumta ngi kermen bet hi bahakawai kesengi kaktian jungi kan rung kan haga kredit ka bapra hakataka schedule wala menta kum mangitip hakari India kidan tang arfu arteli kibarung haka schedule bat kidan hadu lai pu prateli pada kentup ya kaktian jungi kibad demand badai ban rung haka Dr. Lamri da kaktian khasi jungi ka rung hakata kredit ka bapra hatu kan wan ra kata ka jingkelan ha kaktian khasi ka jungi pi kanwara ka jingkala la ta ka don ka jingkala ka jai benrewi menta sbu menta la ta ka ni tin khasi ka runga po kredit ko fra menta la ta pi ong manyele civil service atau pi adon kot ban miele civil service khasi apa menta tangga kot ban puli san zaktin khasi do class 7 do class 12 himpadon social science himpadon kot ban puli zaktin khasi filam jumbiang kata miele civil service zaktin khasi kata ka digi jingkali ka ban ko bang ibu hakmat jo ke jing trai sistem jongi kan ni bagi trai ngilong gi bakloin ban pen puli yaki kun ti jongi yaki lawai pateng banwan jongi da khasi ek subject ki bafer rangi kroi kata kani ka jing rung jong tin khasi ya kenit bafra kando ka jing matoi sha banyale exam da ka tin khasi rangi pat kroi kata ka mut la karung kena kenit bafra ngi thok jing ngi tho exam ngi tho da kai ngi tho ari ka tin pareng hi ngatreng ngaban khot biang ipi bro sangut rakwai pat kapor tanah ya menta kita ki closing comments kan sedang shuan nabi Dr. Nombri lani kita ki jingkren ki bakhaddu live how second to nga ai kublai yai aran bat ya kini karan san ka bangi peliu jingmut kadon tang banya sia kentu kan phamlem halor kani ka phang ka ba tu ye ya la ka jong bat tu sarong ru ela ka jong namar ba ka irmat ka image ka irmat syaka jai benriu ban pen itu dei ningkong ela ka jong ka tien pin chong sting la pi ong daddy and mommy dei da mei pa dei mei imnan shu pertela da habangi yam mei manu ban sneng ban krau mei manusia ban ai jai do mei yanungan khot mei kata kala penjau mat kata ri jikin tu kan paham batu iye yala ka jong ka ktir Dr. Khasi to kublis ba ron na kani ka tin butkot na don arteli ki ban kwa bat pasat lang kani ka por kawai ka long ban kon tu ya ka bor sarkar bahkan kon thop no ya ban itu no ya ka tin khasi
kum ka ktin sarkar la ni kata ka bangi ong ka official language namar kum balong menta ngi dang dei tang ka associate official language tingi sudai ban kantup no si sen bakala kantup kum ka ktin sarkar ka bomot hangta kan ki kam ka babun ki banila ai jam ki kena samla but kamdon jing iru ban le kumta bat kata kan long ru ka wei na ki mat ki ba kongsan ki ba ngin pen i sa sarkar India ban pen i ba ka jela kala itu ya ketika si kum ka ktin sarkar pola ka jong jela lada kampat itu ya ketika si kum ka ktin sarkar la ka jong jela kum nu ngin le dawa sa thi wala kala ada pas ya tu ka resolution la ni karai agasnam araja kat pra ka ba arpat ka wei ni ki mat ki ba ka home ministry kala pentip mo saka kasih authority bat saka sarkar ka batay ta baka tin kasi kala dai ka way ni kiktian ki badang dan hap deng ka jingkmi bnia mo deng jingkmi apa deng ki alai pu prateli kiktian bat ka tin kasi kala biang na dong batang ka way ka ba ai jing tho ka long ba dang khmi bnia alor ka jing trang bat ka jing angnut ki ba kata ka sentiments haba ong kupta ka bomot ba ngakren kulum lang e berkhoj ba ngakentun du ki samla du ki besan du ki baritam to ngin ya simkhia banya ket kli na ka ka ktin khasi ta ka pangin ya persang banya kren na ye ngasem aba di kren school ni kren hayo wakat ni kren haginu ki jaka bada ka bale kumta sisi ni ba ktin khasi jongi kalaya nilai kren ba ki i kata ka sur kamot ka sarkar India ro ko i ka jing terang ba ka jing angnut jongi bat abak laru ka kernit ka pra ko mod hangta ka ktin kasi jongi kala dai ka jinglong kerpang bat kanumja su nang ni slap sai lain no salawai sai mo ba kata ka diga we bat ba ong ta 100 seconds na ko bo lai photo doktor lamarit to ka we ka ba namta jongi ki bai tai ne ang ne ba namta ki bas ngap khap tab khur sabla jongi akwa ban kerpa pi e jala ka jong ka ktin fos ni jala ka jong ka ktin namar ba ka ktin ka kajaj benri ko pulih la jong ka ktin kana biap lanoru kajaj benri ko pulih bat tho ala ka jong ka ktin kana biap lanoru pamar menyang ka bakhadu ka bangaku aban ong hi ka de katahi ka bangane brab lang ba ngidei hi ban it ya la ka jong ka ktin bat habangai ong ngin it ngin buram ya la ka jong ka ktin ngin le ri bat ka kamru kan mdei tang bangin ong tang kaktin dengan ang kren mene ya lesi iwe arngut pasyaban senang ke program balai putarik mentau benai indon iwe staff jongi iban retired hapo office dengan men semtayau nganang khot ya ka meeting jongki officer baro ngong ba balai nginum kendok halaka khasi namar wa ide iba sutu khasi idon tang arngut laigut ki bom sutu khasi hapo office jongi ya kita ingin sa syubatai kan bangile kapta ngin kren dak kasi ngin dak kasi kan kenang ba kataru ka di kawai kan ka ba pen i kan syakiru ba ngin yau kore la ka jong kaktian la jong bi long baro si kata ti dak ka pareng tadi hadien ngin da perkhat pa idon kam hi ban i la ka jong ru kata ga di ka ba komen ka long ba ngi dei ban da le bat ka kam kan dei kan tang ban su ong tang kaktian kan bangi i kan mo Publisibuan aran ya gani program jongfi to hakisnem badang sudep kijing kita jong kijing kela ha ka perthai baro ka wei bat kirukom im katkum kajuk menta kilas dang ban ka serngi ya kirukom tenrai jongi bat ilasa khiru ya kijing hiar suki jong ka culture khasi bat kum juru jong ka kten khasi ban penne pensa ya ka culture jongi kamut bangin kentak no ya karukom kajuk menta penban kamut bangin wat ya kejing ya hap thau ne kejing ya dai kiba biang bat kat bang irakhe ya kesengi buram kerpang jong Reverend Thomas Jones pengin pen ken mawi lade ba ladangi du no ya ki benta ba pher jong ka culture jongi ngibu jingma ya kejing ne jingsa jong ke imlang sa lang jongi bat jong kejing long kerpang ke jongi sisen pat nga ai Kubdai ya baro ki riu shampang ki baladan ringkat bat ngi ha kani ke episode ya i Dr. Nongri, i Dr. Karshiyeng, i Dr. Lamare, bat ya i ba mar banyang ru kumjo ban ngai kubdai ya pi ki nong pe ki jongi hadung indi kundo pat hakoi ke episode kubdai shibon.